Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kadar bas nang mopat long pleng. Haka arpusan terik ujemang aljar arpuar. Hapok kejingilam menteri jong kasnang ubat dan bok lang kalingda. Kalalet benyekendo yu executive engineer ka PWD Road Mawson Ram Division ubat TS Basan. Kajingni kendo jong kadar bas nang yau tu executive engineer. Haringkat kimat jingdawa na kamenta kasurok hapok katikasnang kalong hadir makajing sya ben sya konstituen hala kinomi kemat. Kumjoru hakatanat PWD lakomba arpsan senem duna AA. Secretary Jogashnong ba Marius Nong Street haba ajikran ulapan payo kijing ay kublay yaw executive engineer bahadian kijing yatay bat pensngaw yakiti kijing nakadorbar UEE ulas nga bat shashkor dakaba ulakular baon sa syemkiano mentau senem naka office ban penbet yakiti kijing kaba kashnong kalamat menta daki potli kisnem. Idap da kerja sukmen ha kene ka sui ka bamta absan trik jong benai me kum ka eksekutif dorbar ngilawan bani kendu na ka banta ka menyurut jong ka mosram balat ha ka be debat ka surok ha ka bangi pej ya ka sinong trong pleng lane mo paj trong pleng ya kene ka surok nadu lakumba arthol lane absent snem ya kene ka surok omsyam lapan bahar watch sendro tenagaliang jong ka estu dorbar ngilawan bani kendu ya ui jong ka mosram idan ka jin sutunat benakaliang jong uru wala ai ka jingkren ka ba un saleno man haunus nem bamta ya kene ka surok ya kabangi phai kum ki kadorbar sinong namar bangi snotu baga surok udai budlum jong kayok kakot na kabanta ka dong gathan ka jong stay tentang kabangi pet ya kene ka sinong nado basdang ka sinong mapat trompleng na trompleng hadu ka bakut ngilay I dalagi jong ki khmat ba kidon ki jaka pajaka ki balalong kum ki pungdok kha kat ka surok kaba wanra ia kayo ka kot ia ka kamay ka ji ka jogi kum ki bordar seto ten rei hakane ka singi ka bamatang idap da ka jing dokumen ia kane ka office jong PE ka ba ulai ia ka jing kermen yang kum ki nong chong snong ba un serap no hau no snem ba menta ten kaliang jonga kum uwe na ki dikhot ba ya pedlem ya ka snong ka thau ya ka imlang salang ka be dei bat kayo ka kot na hakiliang idong ki thang jumi seto